Ka Jaintia National Council Hynñiew Chnong Circle mynta ka sngi ka 20 tarik Risaw 2024 ha ka jingïalam jong u Bah Mehi Rymbai, in charge ka Hynñiew Chnong Circle, ryngkat u President ka Hynñiew Chnong Circle bad ki dkhot jong ka, ka leh bud dien biang ha kaba ïadei bad ka jingkieng-nar kaba don hapoh ka shnong Moolamanoh, East Jaintia Hills District, ïa kaba la tip kyrteng kum ka Lyngkeiñ Umsuwai. Ha kaba ka leh ban ïakynduh ïa u Executive Engineer u Bah E Khanaior, uba dei peit jong ka PWD NEC Khliehriat Division, na ka bynta ban ïoh ïa ka jingtip kaba kham bniah ha kaba ïadei bad ka jingdawa jong ka seng ban shna maramot noh ïa ka dei ka jingkieng. Katei ka jingkieng ka jrong kumba 140 meter, bad ka dei ka jingkieng kaba jrong tam ha East Jaintia Hills District, bad ka dei ka jingkieng kaba pynïasoh ïa bun tylli ki shnong, kynthup ïa ki hynñiew shnong na Lad Rymbai sha Moolamanoh, Moolang, Musniang, Musniang Rim, Moonongtru bad Lum Puthoi. Nalor ki san shnong kiba kynthup ïa ka Mutong, Chamsham, Lumshyrmit, Mukhaialong bad Pynthorsali, hashwa ban pynïasoh biang bad ka surok bah National Highway NH6 ha Kongong. Ha ka jingkynduh bad u EE, ka seng ka la lah ban ïoh ïa ka khubor ruh kaba bha ha kaba u EE u la pyntip ba na ka liang ka PWD dang ha kane ka 14 tarik mynta u bnai ka la lah ban pynlong paidbah da kaba khot tender ban shna noh ïa kane ka jingkieng Umsuwai. Bad ka sorkar ka la mang ruh ïa ka jingshna ïa katei ka jingkieng kumba 19 klur 20 lak tyngka. Bad ïa ka por ban pyndep ïa ka jingshna ïa katei ka jingkieng ka long hapoh ka 24 bnai naduh ba la pynmih ïa kane ka work order. Te ha kaba ïadei bad kane ka sngi, ka 22 tarik jong une u bnai ba 10, snem 2024, ngi na ka liang jong ka JNC Hynñiew Chnong Circle, ha kane ka por nga kum u in charge jong katei ka thaiñ, ha ka jingïadon lang Bah Wicher Singh Chai, President, u Secretary, Bah Jastarli Singh Chai. Mynne ka sngi ngi la leit ban ïakynduh kyrpang ïa u Executive Engineer jong ka tnat PWD ha ka jingïadei ba ka jingwan buh dorkhas ka jong ngi ha kato ka snem kaba la leit, lam tharai ha ka 6 tarik bnai ba 12, 2023. Te kumto ka por ka la ïaid ha kato ka jingleit buh dorkhas ka jong ngi, na ka daw ba ka jingud ka jingnam jong ba bun balang jong ki paidbah kiba ïaid kiba wan, khamtam eh ïa ki khynnah skul ruh kumjuh, namar ka jingkdiah bad ka jingjulor jong katei ka jingkieng kaba don hangtei ha Umsuwai, kaba ïa don marsyndah bad ka shnong Moolamanoh. Katei ka jingkieng kaba haduh hynñiew tylli ki shnong ka la shakri ïa ki kumto da ki por kiba la slem la slem bah. Bad ym dei tang kata ruh, hynrei katei ka jingkieng ka la shakri ruh ïa shibun ki para jan shnong kiba hap sha katei ka thaiñ ka jong ngi, naduh ka thaiñ san shnong, ka thaiñ khyndai shnong, kumta ter ter. Khamtam kum ha kine ki por naduh ba ka sorkar ka la shimti ïa katei ki thaiñ shatei ïa kiba bun ki bynta kiba ka sorkar ka la pynlong kum ka jaka jngohkai pyrthei. Hynrei kumta na ka liang jong ka seng, hadien ka jingud jingnam jong ki paidbah ba bun balang, ngi la buh ïa ka dorkhas ha kito ki snem ba la leit. Bad mynta ka sngi ngi la wan ban ïakynduh ban wad ka jingtip halor kato ka dorkhas kaba ngi la leit buh ha kito ki snem ba la leit. Hynrei ngi sngewkmen haduh katta katta na ka liang jong ka department ka la pynsngew ha ngi ba ïa kane ka kam ka la long success. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la sngewkmen haduh katta katta. Ngi ai khublei shikatdei eh ïa ka PWD department kaba la shimkhia wut wut ïa kane ka kam, kumjuh ruh ïa i Sir Kharnaior, iba long Executive Engineer jong kane ka district ka jong ngi hangtei Khliehriat PWD. Te kumta halor jong kane ka jingïakynduh jong ngi mynne ka sngi, i Sir i la pyntip ïa ngi ba ïa ka tender la dep khot naduh 14 tarik jong u bnai ba 10 jong une u snem, bad kane ka jingkhot tender kan kut haduh ka 5 tarik u bnai ba 11 jong une u snem. Te ka amount jong ka kumba ngi la ïoh jingtip ba ka long kumba 19 klur 20 lak tyngka, bad ka height lane ka jingjrong ka jong ka ka long 132 meter, lane ka lah ban kot shaduh ka 40 meter. Te ha jingïakren bad i Sir ngi la kyntu ïa i bad i la kular ïa ngi ba in leh kham kloi ïa kane ka kam, bad i la shu adjust malu mala ïa ka por tharai ïa ka work order lah ban ïoh ha une hi u snem ha ka first week jong u bnai December. Tang kumta hi na ka liang jong ka JNC Hynñiaw Shnong Circle, ngi ai khublei ka department jong ka PWD, tang katai, khublei shibun.